Lakshman, you come stand here. Where you sit, just in one step you can. One step, no, don't go up. Please come in, all of you. Let's all be here. Maybe the can be this side. Yeah. Kakinhun jong kinong hikai hapo kalama jong ka North Eastern Hill University Teachers Association hakakat tarik risau ilami patba banyaki persya ya ka jing pentrekam kanehu ya ka National Education Policy ne ka NEP 2020 hanehu Shillong la penlong ya ka jing ya patba lane rally kabala sedang nado na Central Library nehu shado shaplau office trekam jong Vice Chancellor nehu hakane ka jing ki layas nok tilang ka Meghalaya College Teacher Association ka North Eastern Hills University Student Union bat nehu KSU unit kania ka jing ki ka North Eastern Hill University Teachers Association kadai ban penpau ya ka jing persya halor ki babuan ki jing keno le bakla hakirukom trekam jong Vice Chancellor ka University Professor PS Shukla ka North Eastern Hill University Teachers Association kala IT ru ya ki kot kisla ki bapin I ya ki neki kam le thurmur bat pen khenan jong Professor Shukla tang hapo kini ki ars namba ula shimti ya ka kam shaka President jong kari India badru sha menteri katanat puli puthi ka sarkar padeng bakin tuklar lam Henry hadu menta kimpat yo ya ka jubab habakaran halor ka ne ka phang President ka North Eastern Hill University Teachers Association ulakhon kama ulaong bakum kaseng kinohikai kilayakun persya ya uni Vice Chancellor khnang ban ai jingada ya kanehu la kalong kumno ru ya kane ka kam nginom penslam kane ka jinga khi jongi ka dei ban kut bat lada kambet kane ka kam ki samla puli kin shem jing e bat ngim don por shu bat dawa na Vice Chancellor kanehu ban khat ya ka jingalang ka Academic Council la ong Professor Lakhon Kama Jisha naka musim bakyang ya wan hangne nomor kajingkren jongi ban UVC naka bolong jai kalakut nomor kan no sen nilai kendu bukan nehuta buka isi full isi nantangi lapa sigi breu arngun ki bolong jai ini keren lese sutho harne nyimla ban sutho I nomor impwa I ong bay em nganum khot ya ka emergent academic council meeting hanre habangi undon lachu ni khot ni lesson nda ka requisition nama kadon haka regulation jongi RA5/13 ka ong ba lada VC tre ban khot pila ban dawa tang ba pidon kam si bawa naka amai si bawa ki naki 1/3 amai kum yong ne tam ni don kam ye kumba ni la dangi don spa san pho ngut lese ni don kam san pho ngut hanre spa ngut ngela dep sign sin la dep sign spa ngut tam la shu ban le hanre de ban khot ba ya ka meeting hanre ban be mentaru khot ule da kalenda ule no khot man da ka normal AC kan normal AC kam don jingi de ban ni nama ka khai ga to ka AC kram ong ni e ba ni don ni nim don kam shu kata emergent nim khot be da kan ro kram pha ku re yang ya kata nim te kam don e jingi de ban ni hanre u persang ban le kai khan kai ki members of academic council u khan tron ya ka academic council tip academic council ka de ka bahalor tam do ladangi perhat gi academic policy ka ba de ban ka university ka ba chakman do ka de ka academic council klam da manjur ka academic council kono lano kano ka syllabus pile ka system of implement na ka si ayu pin implement ka de ka rai jong ka academic council hoi sel rai ka academic council ka de ban le chaka executive council ro kala ban rai kum jo lane kala ban num nget ke bengila manjur apa academic council hanre ki haban phai be chaka academic council u hab da ka resolution jong ka executive council u de ban ong ba pe ka executive council kam tre ya ka resolution jong ka academic council pia perkhat beng sa chisen ladangi perkhat beng sa chisen ha ka academic council ni hawan beng chaka academic council ni therjing mut beng ni tai nia beng bele ladang ka long ngin pen baik kumba ki kwa ka isi lada kam long ka academic council kong em ngin pen kelashu ni la le be kunjo lada kali phai beng chaka isi
Halala ka isi ka ong em ngim manju dia ka Academic Council kata de ben let send show President of India ban rai kut bai kata de ka procedure hanrai ini le gumno ka Academic Council ka rai em nginum pun kam na ka arajar arpulai apusau hanrai ngin pun kam na ka aprusan hanrai ukram record hakam minutes jongka 110 special meeting jongka Academic Council open jak senanya kata ka resolution pen pau ba udon ke halandan dep katokan ni singi pade usu khot bai ka press conference yu ong bai bang la rai ka special meeting jongka Academic Council bat ka executive council ban pentrai kamno ya ka NEP hapo ki UG level nado sitrik jong August arja apply kerpan yi khna ki badang puli ya ka first semester one hapo ni hu one bar ki kimi kpa kli yone vc hapo third semester ke ingin pule lada de ka arts lada de ka science lada de ka humanities music kat bolong kli yone vc peni yangi haka third semester pin hikai yo unong em done namangi patun khre hadok kata takadong yang beli mengingkerki badon kam khot ya kaneka emergent Academic Council namar ka issue kala kerki parat ngimdon porshu jinshap how November ngi develop exam hanai hadok mantangi tangka question paper ng khamsan moderation pandap lanungin lai dai kam hanrai ukhain sting bai usu sang bai che ngimtem hanrai umdon por ban shong hangne ban parkhat ukhain sting bai umut bai ong ngan su bulldoze bai kat bala ngan su yo ben ngan su le ben bai kat baka kwa hanrai su thu ba ke Academic Council member kim de ki bobi ngiru ngi de ki professor rangkat bat i nging don ka hok jongi ngitip ngin persyakat bangila ngim ailat dalai leru baun yo tranya ka Academic Council nang ni sakamat lek dang jo lada umben menta nga ngets kemba hadin kane le se de pisingan tar kanta unwan ka jing mujing perkhat ka babha ngadon kata ka jing kermen le se unwan kata ka jing mujing babha harre lada umlong kumta ngim bansi bandawa hapo le se suppose ni ngim te sitiola ni suppose ni ngin wan biang hang ni ngin dawa e no kane ka shuki vc pimlong fit ban shong tai namar pilekat bomon tapi kwa ban lekat bomon le hiyeng la jong te hiyeng la jong pila ban lekat bomon namar ka de ga ying jong pi mde ka quarter ni hu le hiyeng ja pa Uttarakhand andai hang ni pimla ban le kata ka de ka jing dawa jongi ngin ban be ya kata longkat bolong ngim randin shu ngin tur be chakmat hadu in ben mai lane in e sandanya kane ka shuki ngi kum kan ne hutang ngi kum ki meta ngi kum ki we ki khat jongka seng no hikai hang ne ngi ya teli ngi long be kawai namar ngi kwa jing bha jongi khon jongi student jongi ki bapule haki college jongi ngim kwa baka ka lawai jongi kan long ka bedum kim te e babli ja ayo hare ngi hapo university hang ne don uvc ubalong kum ule kum badai kane ka company jongi kane badai mai de CEO ngi de ki nok tre jongi ba in la ka boman hare im so tho ba hapo ni hu phim la ban la kata haka ni hu history ngi la ju be bon mut ki vice chancellor ngim salia da ngi don kamban be soyong neru ngi num randen hare gin tur be sakma la long kumba la shet yangi gi la de ong yi hakatin parang yang backstabbing yang nyong yi ba you have backstab pila dung yang na din ya ka Academic Council namar hawa Academic Council ka rai em kumno pi ya sakman la na phim manjur kum ka EC phawan phai beng chaka AC ka AC kan ya kran beng o ka EC ka ai kum peta ka jingmun to ya perkhat beng kumbai lada ka AC ka kwa kala ban pediang ya kata ka resolution jong ka Executive Council nang ta kan wan phai beng chaka executive lada ka kwa kyong em ngimpet kelasyo kum ka Academic Council ni larai namar hang to kala pen pau mde bangi ya isi ya ka NEP jong ka PG leng lada pentre kam menta kadang ya third semester ta kan no kala de ka fourth semester hang ka jing bakla jing kerki jong ha ka por PG nim kwa belong ha ka UG ha por belong ka ne ka Academic Council lu ngila kran yon ka jing bakla jong hapo ka jong ka ni ka jing pentre kam ya ka NEP ha ka PG jong hapo ni ho ni ka jo ka jing bakla nginum rupi nginum ya shu ha ka UG ta kadang ngim kwa ban kerki hanre ukwa ban kerki nama lese u hapni ha Delhi nama shani ukram le arsnem kum VC umdon e ban peni lese ukwa ban peni i shapo Delhi ba pet pi imat phila phai nga imat ngi hangi suba manta ba lese ka jing thung jong ikum VC hang neru dei thek tang man implement ka NEP takadau ula ban ya khun bat boroi ka state tang ban penhun sa Delhi hanrai chapo Delhi umra ka jing e jong ikum ka university umra ka jing e jong i khna jong i nang ne ka jing e na banta ka CUET center keleng ki khna jong i ka habla Tripura Sarachi CSA balaya exam hanrai ye kata ka issue nang ne na po meghalaya umra sa Delhi hanrai ke kat ba pha ka Delhi usu kwa bai ban bulu sane sukwa bai ban nyan changi u khain tranya ka bagi bitar e kum member jong Academic Council kum ka seng ne huta ba u khain tranya ka Academic Council don VC haka history jong kan nihu borosi kata lasan pos nem tam judon uweru VC udon ki bas ne mo lese sne ha kan ne harne buat sirwastawa wasne katto katuru ya ka Academic Council khain tranya lada don ke ban kam ban kana ka Academic Council wan be cha ka Academic Council hoy
porba le ya kahasa ku mengalare pang ula manipulate laki lakai ki minis jongki Academic Council tang ban pendu ya kahasa handre what President of India ru kimla ke anji kanun jongi bala shna hapo ka nihu act statute ordinance ba regulation kadai kum ka an bangi pendengkap ka nama kala approve ka parliament undon bala un khil net tang Academic Council haka Academic Council larangi mencur kim larangi ong hoj kan ya chakmat larangi ong em kamla ban ya chakmat umla ban ya London jongka Academic Council takadau ngi mata ka jing khun jongi ban pen pau yi ba pi what kind thing yang ngi kum ki members jongka Academic Council what kind strength jongka Academic Council nabar pi don kam mentali nangni khamali gidang don kam shushu bo unon phasha ngi kum ki member namar ka model paper jongka first semester ngi pat pen khare moderation ngi pat dap ka third semester fourth semester fifth semester 6 7 8 syllabus ngi patasna kas jong bar ki subject ni patchna lada kisna ki haban ra final approval haban apa Academic Council lada ngim menjur man pelong Academic Council ngi pen thut man balong Academic Council sei kan let kalau jingi khna jungi amar khatu ko por lada phi kan mau ngi thangela lada kernya kan ya bun sen ba hakatu ko por ba ngi long Academic Council haka sis pa shipo ki nohi kai college ki lapan pau kabak bedem don kam ban sutho ma kane por bangi dang ya keren tang ya ka ordinance bat ka regulation admission ha college la agenda naka system berem ka prospectus jongki la ada ka system berem ka dai ka 3 years integrated course under the CBSE system kamne ke ka 4 years jongi mangile haka NEP ni Jakarta ngi dadap keren hak ma jongi yong pet ma fi ong men implement manta kini kila dep admission da ka system berem kum mangalaju ong teng pila pani trailer da kawai ka film porba pila kut pi pani van da kawai ka film kamla alung kumba village chapo restaurant pi order do shao hanrei warra uri video momo piang bamla kamam khambangune hanrei kamla ban longom tan namar abanga order do shao yenga ada video ban idol shao lada fi nga order momo video ban ai nga lada amdon video ban wan ong yenga ngamdon momo pi kwa ne em do shao hanrei kam longom ta yekine ki khana bapule haka first semester nila ai ki haka prospectus jengki baka deka license name undergraduate course hanrei porba ki lada admin ai ki daka south name NEP haka jing long lui jongki khana bat ki kimi kpale si kim suthu ki ong oi mat ka biang nga kumuno hikai ngamla ban ong biang nama ngam patem pat mat kumno kalong kene ke NEP ha i kumba kalong biang hari ka biang ne em ngimtem kan biang ne em ngimtem dak south nem sans nem la mi ka wai ka batch nila ban ong pet kini ki batch barim bat kini ki batch bomenta khamla ki ne namar ki la pule na ka NEP hanra ya kata ngimla banong ngi ong nga propon ka kata I kumba ka biang na kane ka system barim QE kan long ne em ngamtep kata ngintip tang la dalami ki batch beningkong bapas ya ka NEP hapo undergraduate level namar hakato ko por gi no hikai college bar khoi bat ki principal gi lapan pau ngim pat don jing pen khre ngim don ki no hikai munu ban hikai ki ni ki multidisciplinary course ki college jongi ki don single stream college season bila ong multidisciplinary kini single stream layak lupa kumno pin hikai haka commerce college kumno pin le ka science bat ka arts haki arts college kumno pin hikai ki science bat ki commerce namar bun ki khamtam ki college no gandong jongi le population ba namar ki debe single stream college hangto sian bilang multidisciplinary tamot ki hapsdang ki course ki hapthung no hikai watang ki enrollment ro ki yotang hindian ka jingsi wi ki no hikai hindian ne ki nyok pisa banthong to ya kata le se ka state government kalaban pending ngintip namata ka ong ngelaban pending har ngimtep hanrei kajing bapan pa hakato ko chis pa shipo Academic Council meeting ba ngimpat pen kre kom ka state takadau ngimla man implement ngia manjur lang bar ko yang to ba to ngin pen kre mantau snem ka syllabus nado first semester hado first semester haka arfosa arfosan ngin implement kata la dem manjur kong engan ong kwa ban pen pau ba ngabakla manga nama katuga peni ka jing duna jong bre bonsen habangi haka jing long jing man jongi kum gi bre ngila ban bakla ngila dep ong yi porong isong meeting badi ngio sa phidu phide bre ngirung ngi bre ngila ban bakla ngin pan ma phiru philaban bakla philaban pan ma hanrei yakata rum pedeng ong be em ngam ju bakla ngam bakla pisia hanrei ngila rangi penjeri ter nama ngi don kat kum kadunas ke ka power and function jong Academic Council ke ka power and function jong ka executive hare sutho nama udan bai lei jong ka jing mujung perkhan bangim ye sempang mangi ngimtep kumno interpret tip tang bule na jorong monu ba hikai ben pre ngimtep hare ngi sai kedar mai isa ba ko umdum namar ka haba ipule I interpret da kumbai ipen mi jing mudu kumbai hare ngi pade kumuno hikai ngi sutho sai namar ki jing thok kimdi ki be ki kenten le babu ham to ki long bai daka English ka balong ki ong ka plain English ambai ka ba sup ha ban sutho hanrei ubru ka ban sutho ka dei ka jing sarong
kadai kajing serong bau ngade visi kumno ngan bakla be pisia berkhoi ngaem ngan num tre ban kala mat ngam gani ke university spo sei satliu hanre ngan yeng be halaka kajing serong katangi ko ampun khen nama ladangim pen khen ne kajing serong jo i ngatrai kane ke university kalakut ngim don lachu la sai ngi wan puli ki khoni khiti jo ngi mdon issue hangne ban puli namar pinyu iba mdon jing hikai shu labbe tangka shu nin shu ya shong hangne shu ya tro tu lop shu ya shong shet bek no shu ya khi bai man bawan visi namar ngim don kata mdon ba board ya ka system mdon ba board ya ka ordinance mdon ba board ya ka statutes dada ngim don ba board ya ka ain te lekat bom man lalong ka chika ain khlaw ben phi klan phi im phi tlot phi yak talong kum tahan re ngim la pung ta namar ka jongi ngi ya kum ka rule ka regulation jong kan nihu ka jing tre kam jong nihu thik pathik la don kat kum ka nihu act statute but the ordinance don bala balek pelat ya kata don lada ukwa ru lada don sisa ki ba sai hi abe keren pramangi hak daga jing sutho lang ngila ban poi sakata ka thong ba ngi manjur lang ba ni la ban le kum ne nama kan de jing bha jong khana jing bha jong ka university hanre yawa matang i jing bha tang jong la jong me isi met don jing bha jong ka university taka dong ya persya jur ba tang bantai la di phimla ban chu bulldoze ba ingi kat ba phi kwa phi shu yo ben ba ingi bi ong em phi de ban skap ba ke nga le phi den pediang ba klam don an klam don kanon ngim la ban le ta dalam dan tade u wanra limba ka isi ban thok ya ki college ba ka 110 meeting kala de approve ban implement nado 23-24 kata de jing bakla kai pakaba bidon ban ong chaka government ni iba nakaling nakaling jong ni bemo broshi kata ngi jisa ngi kham kwa bangin ya keren thanya ka sarkar namar TMCTA gila de keren labun bun sen namar mangibat ka state government ngi mia don jingi dei than namar ngi ya naka central government hanrei mental apa ka por ngathrai ka jingkerpa jongi kum ka nehuta ka jing kerpa jongi kumi nohikai kumu hunmen jogini ki khna ke lese ki bapule apo an kerjel balade ka por ba phin hot yone visi ong ye haba ki nohikai la ai da ka jing tho ep chis pangun ki la dep sign ban khot ka special ne ka emergency academic council meeting banya keren halor kane ban pen bet kini ki jing tuna life hujat badon hakane ka jing pen tre kam ya ka NEP haka undergraduate level balai phim khot no manta hapo arsngi laisngi kane ka problem kan kut sandan hanrei hadu mantangi padi nga kajing kerpat yang state government kalong ba kham tamyo education minister bado chief minister kon sama nganong la de ka por pa phim la ban that kti phila de ban ai be da ba yuni ang nama phiwan hang ni ban sensar ban ai ka service jong pi kumu vice chancellor ya ka state of Meghalaya phimla ban le kumu trai jong ka Meghalaya phi habiat ka kum ka kondon mengilabu habaki nohi kai jong phi habaki academic council member la ai phi da ka jing tho khot ya kan ka meeting ban sort ya kan problem nawar ngi kum mengilaong mde bangi phai bangin lek phai beng shoko barem ngim ong ya ka mantang ngim dawa ngim ya keren haka jing keren hapo emergency academic council kat kum ka jing start jong ka academic council ngi nya chakmat hanre ngi kwa ban pen kut no ya kan sendon bangin nya chakmat nama ngi don dikiwi kam hapo university mde ngi shu ya khon ba jong ni bc utung ne tem hapsim class le yo ngi hapsim class don ki phd student jong ngi hap thok gi kot gi slang ngi hap thok gi papers uni le yo hanrei ni ka port chungi ka lut e tang hangne namar udon UVC hangne bom sotho udon UVC bom long sensitive bom don jing snow ro am yekine ki nahi ka jungi hapa college yekini khana school khana college jungi u khan I benya ka state jungi ko Meghalaya namar let's say umde ubrio na kane ka state don jing snow takadau one na po Uttarakhand la asnem la sahne salai snem ula phet chetai hanrei kai ka lawai jungi khana jungi pade ka wara jing e nama kumangalaong la don bakli jingkli lada shubo namar hakane ka system manta dep system phila banyo certificate course dep arts nem phila banyo diploma course shubo dep system first semester second semester ki ladep ki don bakli ki don bale shakot ka course ba phila dep pule khlam approve rak academic council jongpi ka degree jongpi kan long null and void don jing mutchu tamut ubre ba wan tang si somai hangne un le kaya ka jing im jongi khna jongi kimi khpa ba pli gi latri shitom ban pha shigi college bakinia pule bakinia nang ya study yo ka degree ko ba biang hanre la shala da don bakli jingkli ya ka degree ba yo ki ong ka degree jong pi kam don jing mutchu kalong dalen void tamut la ora jing ya ka jing im jongi khna jongi ngim ya ka ne ka kam nginum penslan bila ban pe hapo ka news ngi la ne suppose ngi ka de ban kut kane tamut lada ubet kelaya sakmat lada umbet ru ngil adawa bet ban weng sendani katakan lo apa namar ngim kwa ban pen slam namar kadang slam dang jinjar gi khna jongi namar ngim pat yo tang ban sina jingkeli rukum no kin shong exam lono kin thaw exam lono kin pendep ka course
mentala poi Oktober hapdeng Oktober ngimdon por chu jaka exam jong kili develop hono bar handa ngimdon por namar don kumuni ubre bo shongane shuki takadang ngi don kam takadang ngi kerki mata ngimdon por shu takadang yong emergent AC meeting fidiban hot immediately kumangi thok to city hadu bangi lai portion don i khandai tare handrai im khan snap akata baim khan snap akata umban sing ya hermadan ngin hermadan hadun da poi ka por ba ngimdong hakamra jong ingin ong en ogne shuki phimlong fit ban chang to shuki ulek kai bat ka jingim jangi khana jongi ka kere jangi khana jongi ngimla setia ban ailat kumta takadaw ngi aban bha ka jing snow jongi ki jebri jongi khamtam ga jebri namar lesing ngimdi tang hapo megale ki studi jongi hapo pg ki don hin ki state ro hande ba bun balang hi ki deben napo ka megalea ki babli ki bawan nong kendong kemi kepala tri sitom borosis ngi borosimen ban penbiang ya ki bakin yo le pagi college pobiang hande la sai shibo ka degree jongi don bakli jing clip bale interview ki ka course jong bi bule academic hasil ka klempat approve ke jawab kena ken obai ka degree jong phinyim recognize yo poi hakajing am takada don't come ban sotho ya kane ba manta ulek ka ya kane umla ban lekai da ya ka jingim jogi khana jungi takada nia persha jure klam na randen namar don't come ban penbet sendon sin la penbet ya kane ngin ya be sakamat ngin dom dan shui namar ni hap sngo yi khana jungi lada ngi snap jar la sai sngi wan ki khana ngin kli phi kum gi no kai kum member again council bele bi kam le takadaw baki num kena yang ngi bangi khamle ngila le da kane ban pan paw pet ngi khun namata jongphi ngi khun namata ka lawai jongphi mde ngi ngano hikai ba hikai po university ngan le yu ngamdi bang hikai po college mde nga hanrei ngakwa tang ka jing bha jongi khana jongi ba kapisa jongki bala kamai da ka app kamde ban sop Uniu wisi menta ulek ban pensop ya ka jing tresitam jongki ngimde ban ailat kum ka state takadaw ngaya were ka bi par khoki nok sino jakane ka jela jongi banginia sapoi ka por kum ngalaong haka semi final ne ka final lesing hap khot daka state hang ne hapo campus bangin dawa lada umpen bet lade lada umpen bet ni krum karam ngin dawa sendon sis sendon naka state pi ban weng sendon ban sendon ne ka shuki ngin bo do senior most professor kat kum ka statutes jongi ba un penyat penbet yakini ki krum karam hapo ka university jongi kham tam baye de batka NEP hoi don giwe issues so ande ba kham tam menta baula khain tranya ka academic council lada khain tranya academic council tamot bar khoki program academic baye de bat ki pule puthi jongi haka UG bat ka PG level kan kata jur ngimla ban ailat kum kata khamat ya kan ka NEP implementation kata di ka ukami namar ka jingmut apa ngi khot ya ka emergent ngimla ban bun kli agenda tang ka wai bet thik ban penbet ye kunrum karam jongka NEP implementation hapo undergraduate level hakane ka emergent tang ka wai agenda thik ngine shongshi ka tar gan takat balong ngine ther jingmut ngine raikut ya shakmat kata de ka jing tawa jong mut ban ya bis khmat ing de ka NPP ne hoi naman phi ka shong ngamla ban ka jing mut jongi kum nehuta bat ka MCT ngim ong shu pangilik phai cha ka tu ko bare ngim ong lesil ka jing kran kan mi lai fu ja ngim tip namar hapo I can be council don diki sis patam mut ki members ki don lai jong jing mut tang bangin poi be hakwe ka thong ba ni la ya naru banai August let's say ban let phai let's say kan poi jing nga thrai ngi don kam man pe chakmat hanrei ngim pe chakmat klam na penbet ya kenika kerung keram ngin penbet sanan hagato kasngi lada kalong ngaung lada kalong lada yat bet ka jinge keren ngin ong bet menta kasngi ngin adopt man approve ya kane hanrei ka classes lalam sedang no shitrik August ngin ya chakmat ngin penkra exam kata kanlong ka resolution hadin balada therjingmut hadin balada keren hapo academic council hamunjur lang por haki member jong council ba dakata karai sisur ba namar ngi haperkhat i khna ngin ya chakmat tang ba ka por ka khimpala ngim tip ngin lek no takada don kam ha takada ngi ong kani ka kam kadi ka kam ka ben sim hakle do hanri uni usang ngim tip he ulai sim kha u bo man lai pho tari ya ka normal ka hangtu ngim tip ka agenda namang ngim tip jongi napo ka state jonga Meghalaya napo ka north east region ki khna bawan pule haki college jongi ba pher hapo jaga hapo ka jilla Meghalaya namar kanne de ka hok jongi umdon bala ban wan nabar ban shu yo tronyangi and shu mut ba kat banga ai nang ne bam ben rapi hun ne bim hun shu bam be kat banga ai nimla ban ai lat kum kata namar langi ai lat ya kanne live project ki jing bakla unle la sai shong ba hane kamera on don kam shu ka academic council don kam shu ka executive council ngan le kat bomon harengi kumki seng no hikai nimla ban ailat kum I show President of India Union Minister of Education Dharmendra Pradhan
ngiladap airu ya i finance minister Sitaram Nirmala Sitaraman ngila ai so governor jongi la ai so chief minister jongi ya kan ba menta bangi khon emergent academic council resolution baladap sign shispa ngudru ngiladap ai so president of India ngila ai so union minister Dharmendra Pradhan jongka ministry of education baki enterprise ki entrepreneurship but ngiladap ha so governor batu education minister rakam sama jongi Kay ka response na kisa. so far ni mioy